Para riba iya, ngai ku blei pi baro. Menta kesingi ngakren haka man kibat, haka por baka corona ketenjo ya kejingyai sya jengi baro. Ngila dono iki babon haka por ke bampat day. Hadin balai kun da kejing job, ya kejing wan len shop benengkong jongka corona. Ya ke ri le pendap da kejing shlur, bat kejing sngau scam. Hendrai kene ke eryong, kala pen kenyo ya ke ri. Paralog, hagi kendiat sengi balalet. Banyak koni kene kejing ngale kren, bat ya tai bat kiriu syampang nakiliang baper. Lagi long ki breu na karkhana shna dawai, kinong shna tika, bat ki breu bashna ya ka oksigen. Ne kejing tip akalan sumar. Kila ai le kejing ai jingmut bakong san sya ka sorkar. Hakum kene ka por, ban job ya kene ka thama. Ngihap ban bo hakmat kiriu syampang, bat kijing ai jingmut nakaliang ka science. Ke sorkar India ka 3 minut, ban kentiu kijing persyang jong ki sorkar jela. Ki sorkar jelaru ki persyang ya ke babahatam, ban pendep lagi jingkit clear. Paralog, ki doktor bat ginong tray ke tenat kakot kakya, hakari ki akon ya ketama ke bajur persya eka corona hakan eka por. Haka shisnem balalet kilamat bon ki haka bedai bat kene ke jingpang. U doktor bapau nam u Shashank Joshi u yakren bat ngi hakan eka por na Mumbai. U Dr. Shashank uladon bon ki jing syam dalade ban sumar eka corona. Bat ki wat banya ke bayahap hakan eka benta. Ulalong ru udin ke Indian College of Physicians. Ngilayo banya kren bat u Dr. Shashank. Dang katu kene sengi menta, ngalayo lat banya kren bat uni u doktor. Ngasu tenat eka jing syai ki rukom perkat jong u. Ngasngo babro kinong syong shnong kari, kidai bentip iki jing sngo ki jong u. Ngalabo iki jing keli bangi lijiyo sngo. Ngalaong u Dr. Shashank bo uya dan benta haka kam man plat ya miki brio sengi bat miet. Nung kong ngakwa bo unya thu iki brio syapang kene kejing wan len shop ka baar. Nakalan jong u ngalakwa bentip kumno ka pher, bat ki kilat jingada ki badan kam. U Dr. Shashank ulong ba kene kejing wan len shop baar kawan stet ba. Bat uknyang jingpang uyat kam stet banya kasian ka beningkong. Hendrei ka babha kalong bagadan ru kalat ban koj ka ba kam stet bat kejing yap ru ka dunabha. Kidan ar ne lai teli kejing pher haune uknyang jingpang wathamai. Nengkong ukta bha ya ki samla bat ki kena. Udan kijo ki dak kishen kumunshwa. Kejing jenjar ban ring penhiar mensiam, kejir hor kyang, kejing shit, bat mentapat kedan sekejing do hagabor sma bat kabor mat. Kibriu ki syap tiang. Hendrei ulong ba kam dan iai ban syap tiang. Prapo hado kendai po nak shispa kibriu kim peni bigi don yakini kidak kishin. Bat kejing keladur unu kunyang kam dai ban pen kelumar. Kini ki kiai ja. Kumbang ikliang jan unu kunyang ru ukelarong. Bat namar kata om dan kam ban syap tiang. Bat ngin salat nakane. Kajing wan len shop bat uknyang kin yaiwan. Kidan bon kidak bat ngide ben husiar. Kidan katsau hado arpu isngi kapor covid bangide benekren bat ki doktor. U menteri rang ba ado kari ulong syo u Dr. Shashank. Ba kajing batai kabau ai ka syai bat sngo tenat. Ngalayo bon ki shithi bat dan bon ki jing sngo artatien syapang kajing sumar. Kadan bon kajing dawa yaki katto kini kidawai. Tengah kwa bapinethu iki breu syapang kajing sumar ka covid. Laong menteri rang ba ado yau Dr. Shashank. Uni u doktor ulong hoot ki breu ki pa sumar andala slam bat ki perkhat ba kajing pang kanja hi daladia. Bat ki nget iki ki beki yoi hagi mobile. Lada ki bod iki jing tep ba ai ka sorkar te kin ome kendo jing Ka covid kadan jing sumar ka balai jat. Ya ka covid ka bam dajur, ka covid ka balakta ka to ka ne, bat ka covid ka bajur bha. Na ka benta ka covid ka bam dajur. Ngikmi ya ka oksigen ki pulse ka jing shit. Balada ka jing shit ka jur. Ngi pendan kami ki dawai kum u paracetamol. Uloong syusyu nu doktor, badi ban lech ki doktor haba kelakta la katuk ane benta. Bat haba kelajur bha, kalong ke bakongsan banit pak sumar. U dawai, u badai, bat u bamrem dor udon. Ki steroid kila ban plat ya miki brio. La ban ai ru da ki dawai ba syuring ni ki inhaler. Ngila ban ai di ki dawai kuli bat ko oksigen. Hendrei ke baja kalong ba udan uwe udawai ba thamai u bekerteng u remdesivir.
Kawai kebetikna syapang nu dawai kalong bamdon kamsa bon sengi ha hospital. Badon kendiat gejing yarap ha gejing yo jengkot. Uneu dawai uterikam habala ai haki kendai hadu shpo sengi benengkong. Bad haban ai san sengi. Kini gibreo ki bawat ya remdesivir kide ban kiar na kabale akumta. Uneu dawai uterikam tangi kinong pang kibalayo oksigen. Ban kershan ru ya gejing im jongki. Bad kibala tiak hospital bad day bandi tang nada lapha degi doktor. Kalong kebedan kam ya baro ki brio ban sengutho. Ngidai ban le yoga ban penyar ya kitor kendian. Bad kejing injek ke bapen stang ya kesnam ka heparin. Kini gidawai ki penkot kendai pupra nak sispa ki brio. Bad kalong kebedan kam ban syem baki long ki babaha bad ki bayarap. Kajing sumar bad kejing batai ki doktor kalong kebedan kam. Om don kam man let yuat unu dawai ubarem. Namar bangidan ki wei kilat sumar babha. Ka oksigen ru kadon. Ka kor yarap ring mensiem ne ka ventilator kadon. Baro ki don. Bad ya unu dawai dai ban ai tang ya ki bedon kam shisha. Bad kadon shibon ke jingkul mar. Unu doktor ulo ong syok bo kwa ban pensyai. Bangidan ki lat jing sumar ki babha tam ha ka perthai. Bad pensi i ba ke India kadon ni ke jingkot ke bastet bha. Lada pian ujor, kilat jing sumar jongi, kila penkot iki brio ha Europe bat Amerika. Kajing tip bo Dr. Shashang wai hangi, kalong kabakongsan, bat kanyarap. Paralog, ngakentu ipi baro. Lada pi kwa jing tip, lada pi dan jing sengaw artatien, wat ika jing tip na ketelong kabadai. Ya keren bat ki doktor ka yang kesem jong pi, ni ki doktor ki bahajan, leng ba ka phone. Ngai i babon ni ki doktor jongi ki shim halade ya ka jing kit clear. Bon ni doktor ki ajing tip iki brio leng ba ka social media. Ki selok iki brio leng ba ka phone bat ka WhatsApp. Ki don shibon ki website jong ki hospital ki bala ban yo ajing tip. Bat pila ban wat jing tip na ki doktor leng ba kini. Kadai ka bangi ajing mut. U Dr. Navid Nazir Shah u ya keren bat nga Srinagar. U Dr. Navid u dai u professor haka Medical College jong ka Sarkar ha Srinagar. U Dr. Navid ula sumar bat penkot ya bon ki bapang corona. Bat u Dr. Navid u beteng ya kakam hau nu benai bakhoj u Ramadan, bat ula pelat por ban ya keren bat ngi. Ngalaong u Dr. Navid baki nong sengap jongi hakaman ki bat, kila keli syapang ka ei ke badai ban le, habas ngau kulmar jengmut, hakini ki por ke bajenjar. Kumno ngalaong yu bu unjubab, nagi jing syam ki jong uhi. U Dr. Navid ula ong kumne. Haba ka corona kala sedang, ka hospital ke Beningkong Balasna kum ka COVID hospital ha Kashmir, kade ka hospital ha ka Nongba jongi, ka bahap apo ka medical college. Bat keladon ke jing syap tiang ha kata kapor. Ha katu kapor ki brio ki perkhat, balada don bayo COVID, lakhen ba kadai ke jing yap sendon. Bat hakum kata ke jing yasyam, ha ka hospital jongi wat ha padang ki doktor bat ki nong trei paramedical, kala don ke jing sengau syap tiang. Kumno ngini kendo ikini kinong pang. Ngidon ne em ha kejing ma ban yo yaka. Hendrai kanang yat kipor, ngi i baladang i pong ya kejing pong yada. Ngi syem i kejing yada ki babahatam. Mangi bat kinong trei baro, ngila bandon ha kejing shengan. Ngi kimi i kinong pang, bat katu kani ki brio ki bamdon ki dak kejing pang. Ngili i bapalat kendai pau hado kendai pusan na kasispa, kinong pang ki kot klem dadi dawai. Bat kat banang yat kapor, kibreu kilan nang duna ka jing so shop tiang ya ka corona. Mentah akan ya jing wan len shop baar jong ka corona, ngim don kam man ki khuslai. Mentah ngin syem ikilat jing ada. Ladang ibot iki standard operating procedure ne ki kendon jing betha. Kum ka jing deng mas, ka jing penon kam ya ka hand sanitizer, bat ka jing penjengai ni giwei. Ne ka jing kiar na ki jing yang lang pat ba. Ngila ban pendep elaki kam ba man gasngi, bat yo jing ada na ka ne ka jing pang. Ngalaong pat, Dr. Navid ki beriau ki dan bon ki jingkeli syapang ketika. Kum hado katno ke jingada kan ai. Hado katno ngila banti kena syapang kani ketika. Ngalaong yu bon ya tho, kenang bagi nong sengap kini jing mentoy shibon. U Dr. Navid ulaong kumne. Namar bangim dan dawai penkot ke bati kena naga benta ke COVID-19. Ngila benele persya da ke balai arteli ki ai. Kawai kedai kilat jingada, bat kumbalaong. Ada wan ketika kebatrekam, hangta ngila aban lat na kejingpang, bat mentang idon arteli ketika kibelasna hakari,
ka Covaxin bat ka Covishield. Ki company bala persang khmi ek jing trekam jong ketika keli ba ka trekam baha hapalat nrupau nak shispa. Bala dangia keren Shapang ka Jammu bat Kashmir. Hado menta khatsan hado khanriu lak ngut ki briau kila shimtika. Hoat ki dan bon ki jing bamshai ha ka social media Shapang ki jing kta ketika. Hanrai ompat syam ya kita ki jing kta nagi bala shimtika. Ngiyo i tang ya ki bajudan ha ka no ketika. Dan ki basit dan ki bapang kemet barok kawe ne ha ka jaka ka injek bat ngempat i ya kata ka jing kta ka basniu. Kadan ru ka jing syap tiang ha ki briau badan ki bayo abiang ya ka jing pang hadian bekila shimtika. Kidan ki jing batai ni ki company bahadian bala shimtika la aban yo abiang ya ka jing pang. Hanrai ka jing kta jong ka jing pang kan om jur hado kata-kata. Kila aban yo hanrai kan om la asyu ban penyap yaki. Dai ban weng ya baro ki jing sngotu bakla Shapang ketika. Bat nado ka shitrik ujemang ka jing ai tika kan sedang hakari baro kawai ya ki beriau balatam ya ka khat pras nem karta. Bala kentui ki beriau ban shimtika bat ya daya la dia bat ya ki emlang salang na ka jing pang COVID-19. Parolok hagani ka jing jong ka corona. Ketika kalong ka bakong san ya baro. Kumta nga kentu ya pi ban om nget ya kini kana ham saya. Pedi bentip bala ai ya ketika da ke sorkar India syabaro ki sorkar jela. Ki beriau balatam ya ke sausan senam karta kilala ban yo menta. Naduk shitrik ujemang ketika akan ya baro ki balatam ya ka khat pras senam karta hakari. Menta ke company hakari ken sala ban shim benta haka jingyala ban ai tika ya laki nong tre. Ngan ong biang baka program IA ya ketika na ke sorkar India kadang ya hadu menta batkan yai beteng. Ka kenturu iki jela bagi deban IA ya ketika syabon ki beriau kat bala. Parolok borok ngitip bahaga por ke bapang. Kalong ka bae ban sumar ya dia bat iki bahayang bahasem. Hanrai ki nos ha ki hospital kile eka jo ki sumar ya bon ngut ki beriau ha ka jo ka por. Kani ke jing syakri kalong ke jing klan jong ke emlang saalang jongi. Ka kam nos kadai ke bayathu angi Shapang ke jing syakri babha bat ke jing terishitom. Na kata kadaw ngalaya weri sister Bhavna Dhruv na ka Dr. Ambedkar Medical College Hospital Raipur ha ka man ki baat. Iba ai ke jing syakri ya ki bayo ya ke jing pang corona. Ngalayo aban ya keren bat i. Ngalaong ya i ba inya thu iki bas ngap ya ka man ki baat bahadian bon ki jingkit khle ba idan halayeng. Bon ki kam be itrei ru bat ki bayo ya ke jing pang corona. Ka jing syam jong i bat ki bayo corona kan poish ki parari. Namar ki nos ki de ki baya jantam bat dan slam tam bat ki nong pang. Bat ki la ban sngo thu sha ya ki ngalaong ya i bat nya thu ya la ka jing syam. I bhavna ila ong kumne. Ka jing syam jonga ban sumar hi bayo e ka jing pang COVID-19 kalong arbanai. Ngile khat saw sngi ka duty bat hadian khat saw sngi ngi shong that. Hadian arbanai ngi sedang biang ya ka kamram COVID. Habang ngalayo e ka kamram COVID ngale kren shwa halayeng. Habang ngalayo thu kila sngo syap tiang bat kila ong bangadai ban pet bha. Kadai ke ka basngo kta abha. Habaga khon jonga kala keli yanga bangadai ban let COVID duty na eham kala kta abha yanga. Namar habang ngalet sumar ke bayo COVID ngala ela ke jingkit kle hayeng bat kisngo khuslai bha kimtip kanja ayu. Ngala hikai yaki ban job ke jing syap tiang. Habala ong yangi ban le COVID duty labatha bangin phong yaki PPE bat kalong ka bha ban trei bat ka PPE. Kalong ka shisha yangi ban penlut khat saw la khat saw sngi lenter ha ICU ban ja ban let pendap kam arbanai. Ngalaong ya i bhavna hato kata kamut bapilale ekania lenter la kumbashi snem. I bhavna ila jubab yong hoot haswa ban let ngam tip lupa yano ngani kendo ban trailang. Ngile trailang kum ka kenhon ngile keren lang yi kijing ngila weng yi kijing jogi nong pang. Dan bon ki beriu ki batiang ya ka kerteng COVID. Baro ki dak ka jing pang kidan haki. Henry na kadaw ka jing syap tiang kim phale ki tes. Bat ngi batai haki bala da jor ka jing pang ki tor ken syakta. Bat ken hab bantia haki ICU. Bat ki juan lang baro siyeng. Ngila yo iway ar kum kita ki jingja. Ngila trei bat baro ki jat derta.
ki don ki kena, ki kenthei, ki shenrang, ki rangba, bat bonjat ki nongpang. Ngila keren haki baro, bat ki loong ba kin om wan namar kejing syap tiang. Baro kila ai kejuk kejubab. Ngila batai haki, ba om dai ban syap tiang, ngin kersan yaki. Ngila ong bagi dai ban buat ikijing batha. Ngalaong i bhavna, bangas ngau tenat bayo ya keren bat ila ai kejing tiap ke babiang bah. Ila ai nala kejong kejing syam, bat in pha eka kubor syaki parari. I bhavna bat kinos degi hajar ki pendep laka kamram da kejing shitrem. Kane kalong kejing ai men siam yangi. Kemi bha ya laka jingkot jingkya ru kumjo. Sumar bha ya laki bahayeng. Parlok, i sister Surekha na Bengaluru, i dan banyak keren bat ngi. I Surekha i ke senior nursing officer haka KC General Hospital. Ngalai keren kumne bat i. Ngalaong, Surekha mapi bat ki nurse bat ki nong tre hospital ki tre ka kam ka babha. Ka India ka sngungu ipi. Ka ka kubor ka bapidan ban aish ki nong shong shnong haka ne ka jing kun persya ya ka COVID-19. I Surekha ila jubab kumne. Hoot kum ka nong shong shnong badan ka jingkit clear. Ngakwa ban ong AA. Sngurit bat ki basa marjan. Tes kam kloy bat wat bah kan yarap yangi ban pendunai ka jingyap ki beriu. Lada pidan ki dak jong ka jingpang kan ria no la ka jong. Bat ya keren bat ki doktor ba marjan bat pha sumar kloy kat bala. Ka imlang salang ka dan kam ban tip bat yo jing sngu thu syapang ka ni ka jingpang. Wat khuslai bat wat sngu kul mar jingmut. Kane kanang pensniu syu iki bapang. Ngi sngu bat sngu sorong ba ka sarkar kalalap ya ketika. Ngaladap syam tika. Nalaga jing syam ngakwa aban ong yiki beriau ke India. Bamdan ketika ba shispa na ka shispa ka jing yada ba mardor. Ka syimpor ban penklan ya ka bormet banele persya ka jingpang. Wat tiang ban syam tika. Sngo ba syam ketika dan kendiat kata ka jing kata. Ngakwa ban ai ka kubor kum ka badai ban syong hayeng ban long ki bakot bakya ban kiar na ka bai kendu iki beriau bapang bat kiar na ka bakta ya ukmut ki khmat bat ka syentur lem dadon kam. Penjengai ni kiwei, deng bahaya ka mas, sat bahaya la kikti, bat syim jing yada de ki ki badon hi halayeng. Di ek jing klea Ayurvedic kadha, ring mensiam ek jin hau kloj, kenro ktien man la kasngi, bat le ek jing kilan ring bat penhiar mensiam. Sakawai, isen ginong tray bay kun na khmat bat kiru syampang. Ngidon kami ke jing kersan bat ke jing tray lang jong pi. Ngini kun lang bat ngin job ikan ka klam. Kane ke ka kubor ke bala ai da i Surekha. Ngaloong syu ya i Surekha. Ba i tray ha kapor ke ba Ngala ai kublay bin sumar bahai la dia. Nga ai kublay ke yeng jong iru. Nga kenturu iki breu kari, kumbala kentu i bhavna bat Surekha. Ki parari ki hap bandon ka mensiam ka bakermen scam banyak kon ya ka corona. Paralog, nalor ki doktor bat ki nos, kinong tray bahak mat kum ki lab technician bat kinong nya ambulans, ki syakri yangi hakan ka kelemat. Haba ka ambulans ka poy siya ubapang, unong nya ambulans ulang kum u angel yaki. Kari kadai ban tip syapang kajing syakri jongki, syapang kajing syam jongki. Uprem varma ubanya ambulans. Utray la ka kamram da kajing ai tilut. Ngalaong ho uprem varma, ba unia thu hangi syapang ka kam kajong u. Ba unia thu ubnya syapang kajing syam jong u. Uprem varma ulaong kumne. Ngatray kumunongnya akali haka cats ambulance. Ondang iyo yaki phone ha u iway not ar. Marmar ngilech ki bapang. Ngikit yaki bat kaneka kam kalayat menta kumba arsnem. Kabapong baha yaki janya da, kabadeng yaki mujakti, ki mas, kat syabapha kinong pang bankit, ngilit bo yaki. Ngalakali ya uprem, ngaong hatu uladep syim na baro ardos ketika yada. Ulaong hoot bu uladep syim. Ngalaong yu bun ay ka kubor, syaki waypat ki beriu. Kani kalong ka kubor, kaba uprem uay. Uong kumne. Baro ki beriu ki diban syim ya ketika, namar kalong ka babha. Imay jonga, ipha bangan ino ay kakam. Ngalaong balada nga ino, manuban kit iginong pang. Namar babon kila ila kakam, hakani ka por corona. Wat imay jonga ru ikwa bangan ino, henray ngalakentat ya kata. Nang ta ngalaong yu, ka ay gabapiyatu syapang imay jong pi, kalakta bhaya nga, sa ay kublay imay jong pi.
Ngaloong ru yu bagi nongnya ambulans ki tre ka kam ka badan ha kejing ma. Dan bon ki ki bagi kemeru ki perkat ya lagi kuon ki badai ki nongnya ambulans. Nganget ba onda kan ikan poish ki nong sengap kan keta ka do nut jong ki nong sengap ru. Paralog uprem bat ki hajar ngut ki brio ba kum mau. Menta ki syakri bat bo ela kejing em ha kejing ma. Kinongnya ambulans kila no senyang shibon ha kejing kun persya aka corona. Ngas ngongo yo prem bat ki para be trei bat u hakari. Kini ki poi bit dakapor bat pelat em ki wei. Para ri ba ye kalong ka basisya ba bon ki brio ki yo aka corona. Handrai ka jingdon ki ba kot ru ka kio ba. Ka Priti Chaturvedi na Gurugram kalapen lem aka corona. Ka Priti ka yeshim benta ha ka man ki bat. Ki jing syam jongka ken ai jing mento yangi. Ngala ai kublai yaka ha kata kajing kun jongka da kajing job persya ya kajing pang COVID-19. Ngala ai kublai ru bakan kot kloy bat yo ekamet bakot bakya. Ngala kli yaka hato dai tang maka ne bro siyeng ki balangat a kajing len shop jong ne ka klam. Kala yatho badai tang maka marwei. Ngala ong ublai ulong babha ban kurku yaki. Ngakwa bakin yatho kajing syam jongki. Bat le se ki nong sngap kin tip kum no ban le hakum kene ka khep. Kapriti kala ong kum ne. Ha ka basdang ngaladon kajing thaj ha kamet. Bat hadian kata kaladon kajing set rendang. Habang ngalas ngotho bangadon kita kidak kishen ngalarai mardor manit pates. Ha kasngi ka baar ngalayo ajeng tip bangalayo e kajing pang. Kumta ngalasyong pen kerpang ya ladia. Ngalasyong marwei ha kawai ka kamera bat ngalay keren bat ki doktor. Ngala di dawai da kajing batai jongki. Nang ta ngala keli ke priti ngalaong, ti kalong yeng jongpi kalalat na kajing simrai bakloy jongpi. Ka priti kala jubab kumne. Baro kila le tes hadian bat baro kila long negative. Dai tang mga balong positive. Ngala syong bet marway hala kamera. Hadian bangala syem ya baro kajing don kam, ngala khang bet yala dia. Hadian kata ngala di dawai, bat ngala le yoga, kajing batai na ka Ayurveda, bat ngala di kajing kle Ayurvedic kadha. Ban penklanya ke bormet ha ke por mensngi, haba ngabam e kabam ke bobon protein. Ngadi shibon kijing di, ngakenru ktien, ngala jenhau ida ko umklut. Ngale abhai kini baro shisngi. Kaba kongsan kalong ba omdai ban ngokul mar jingmut. Hab ban klanya ke jingmut jing perkat. Ha ka bangala le ke yoga bat kijing kilan ban ring mensim. Ngala kelia ka hato menta kites jong pi kila long negative kala jubab hoot. Nang ta ngala kelia ka ngong ka ke bapilale menta ban sumar yala ke jengkot jengkya. Ka priti kala jubab da ka ong kumne. Ngampat sange ban le yoga. Ngadang di hi ya ke jengkle Ayurvedic kadha. Bat ban penklanya ke bormet ngabam e kabam ke batai wat haduk mentaru. Ngajule bam salia menchwa. Henry mentate ngala sumar bahaya dia. Para riba iet menta ki breu ki badai kalan sumar kinong trai bah khamat ki trai man la kesngi. Ki weru ke emlang saalang ki no senyang hala ke jingla hakum kene kapor. Kari ke yakon da ke jing teli persya ka corona sasisien. Hagini ki sngi ngai i badon balet ai dawai syakiyeng basyong pen kerpang. Don ki bapa ki jhur kadut ki so bat ki wei. Don ki bakit ki nong pang. Hagini kapor ke bae hagi kendong jong kari. Ki seng tremon ngobha ki mi syakmat ban le ke ban yarap ikiwei. Ya gejing song tho bathamai lai i hagi shnong. Da ka bobot perkeng ya gejing batha ki breu ki adai ka shnong na ka corona. Lapen bet ban le ya kitu ki bawan nabar. Bon ki samla ki nong ba ki mi bene trailang bat ki nong shong shnong. Kari ke yakon med bat sngi bandon ki hospital. Ki kor yarap ring mensiam ni ki ventilator bat ki dawai. Ban penti kena bagi bayo corona kinom kiyo syo hakathan jongki. Bat hakawai pat kalyang ki parari ki yakon ni kijing jongka corona da ka mons ngobha. Kane gejat mensiam ka aibor bat kejingit scam hangi. Kino gilat balasyem kide kijing syakri ki emlang saalang. Bat kane kapan klan ya ke emlang saalang. Parari ba iet menta kasngi ye keren hakaman ki bat tang halor ka klam corona. Namar menta ka bahak mat jengi kadai ban pen lem ya kene ke jingpang. Menta ka sngi kadai ru kelen kho sngi kha ulot Mahavir.
Hagani ke jing rake ngai kublai ya baro ki parari. Ka kubor jong ke jing shim kia bat ke jing pikir ila dia jong Lord Mahavir ka ai mensiam yangi. Menta ubenai bakoit Ramadan udang ya caprang. Ka Buddha Purnima kala ajan. Kadan ka Prakash Parva ba Sauspa jong u Guru Tek Bahadur. Kasngi bakongsan ka Pochishe Boishak jong kasngi kha utagor. Kine baro ki ai mensiam yangi banle elaki kamram. Kum kinong shong shnong ngin pendep lagi kamram da ke jingle abha kat bala ha ke jingim. On dalalat na kini ke jing ngin ya de kalenti shakalaway da ke bastet. Da kane sasisian nga kentu ipi baro ban shimtika. Dawai bhi karai bhi. Wat klet ya kene ke jingong. Shen ngin salat na kene ke jing baro lang. Da kene ke jing kublai shibon ipi baro kublai shibon.